Ngai ngo iu blame bangala ban wan pat shapi lembaga ni ka channel ban pensngau I ka ktin ka jang blay ban ngai ku blay pi baro iwe pi we ha ka teng ka batiang tam ka jang Jesus Christ ka benda bangan keren kalong Ïalap ya ka gospel ha ki bynriew ya ka ba Ïalap an shem na ka gospel Marcus no makandri ka bakasan ya ka ba Jesus ong to leche ka patai baro but to Ïalap ya ka gospel ha ki bynriew baro ka gospel kalong tang maka ka balong ka kubor ka babha ka kubor ka bala ban ai ka jimpenim Jesus ong badai ban Ïalap ya ka gospel hakaleng ka patai hadu ba iwe baro kinyo sngaw bagan long ka jingpala ha ki jai bynriew ki badan ha ka patai kani ka long ka don nu ka jang play ba ya ka gospel an Ïalap ado kum ta kan chia ka bakut kani ka long ka we na ki jing tulpa o Jesus shaphang kita ki sngi shua ka bakut ribun sien ki priu walak yu asngaw ya ka jing Ïalap ka ktir uplay ki don ki bapen don ki babuteng don ki bele bom sunyau don ki bakren ben don tang katuak ni ki ba pediang bat ki bastiang ika bat haba ki pediang ka don ka bor uplay ka bala ban pen kala ya ka jing im changki hapadeng ka parthai ka badum ka badap tang ki jing kelumar ka bom don jing suk ka badap tang ki jing shapti kat shaba pai ka gospel ka long maka ka bala ban pen kia ya ka ni ka pateng ka jing thala bat ka jing baman day haba ka gospel an Ïalap ki bor ka jing dum ki bor ki suit ki bor ka pop kin ria bat omdan ka nu ka bala ban yeng persya ya ka kerteng u Jesus ka shiti benikong jong Timothy no art khat wasaw kong ubamon ba ki briu baro kin yo lai im bat ba kin poi shaka jingtep ya ka jing shisha yo I bakamon ublay kalong ba ki briu baro kin yo lai im kumbang yo I hagini sngi ya ka jing sniu balai pujan kinang mi nakawai ka sngi shaka wai pat ka jing di kian di drugs ka jing di baharukom ka jing khalai ka jing to team ka jing le auria bathala ko pen sniu par ko pen shong sir ya ka shong suk shong shngan ka jing tu ba ka jing team ki bawan yatma la jan man ka sngi nyos ngoy ya ki kubor ka balakata ru ya ki samla ki balong ka jing kermen ya ka pateng banwan ki arta ki bakidang day ban san ban he Henry ki langop hai bun chat ki jing lin basniu dan ki bang kwa shu ban puli ni ban tray ni ban penstam kim bang shu takum no kan wan pat ka jing pelaj pat ka jing kala de tang ka gospel u Jesus Christ kabala ban pen kala ka ba phidang yo sngo ya ka gospel tu kala ka mot to em tmai ino ikapop bat ka jing man bat ka jing sniu namar ka por kan poi bagi briu kin let na shiliang sa shiliang duriaw kin wat ikak tinu blay kinom siyam namar Jesus ang ta wangay on pen em ray ubom ngay ularem lupa kumta banyo ya ka jimbam chukot pediang ya u Jesus kumunang pen em ladadana pedeng pimpat ngay pimpat pediang ya u Jesus pimpat kelak pemot pai no shautrai kelak pemot pediang ino kijinglong barim baro bread no kijinglong babaman basni baro Jesus ulan pan kala ya kajingem kajopi Petrus ru hadin kasingi Pentekas ula Ïalap ya kajing kelak pemot bad kajing baptis hak keteng kajang Jesus bad kajing ma ikipop bad ban pediang ya kajing ai umsi bakut bad kumalai hejar wad kimen sim kiba kodor kila pasha utrai da kajing kelak pemot lapan baptis iki at kila peniso idadish ka balang kila yaine agajikai jangki apostle
haka jing selok haka jang kediak pu bad haka jing duai di kani kalong ka ei ka ba u Petrus u Ïalap ya ka gospel ka jing Ïalap jang u Petrus ya ka gospel kam shim long ka bale no ei lapan im ya kini ki mensim ki bakodo uji suru upha hagini ki sngi ya lagi jong ki bryw makin penbena ban Ïalap ya ka kubo ka jing shisha na baditang ka gospel ka bala ban ai ka jing kermen ya ka ni ka perthei ka gospel ka day ka jing khot sha ka jing kala ka bombot bar ka jim ka batmai da ka bapriang ya uji su ko monong panem duai a try ublei ha ka teng uji su ma duai ai ba ka gospel ka jong an ban bana ha ka leng ka perthei ki jai bynriew kin yo asnga bat kin priang me jisu ko mo try bat unong panem ba shimet jongki kin ino ya ka jinglong ka barem kin ka jim ka batmai aduai kin ibaro ha ka teng uji su